khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Tyrsad Circle ha ka 17 tarik u Rymphang 2024 ka la ïoh ban noh synñiang jingïarap da ki copy skul sha kumba 150 tylli ki longïing kiba kynthup ïa ka shnong Mawlum Tyrsad, Mawponghong, Phanñiewlah Rum, Phanñiewlah Neng bad ïa ki nongshong shnong ka Mawsadang. Ïa kane ka jingnoh synñiang la ïalam da u samla Banlumlang Rani, President jong ka seng, ha ryngkat u samla Poster Rynjah, Organizing Secretary KSU Tyrsad Circle, lem bad ka jingsynran lang ki dkhot ka circle bad ki unit kiba hapoh ka jylli treikam jong ka seng. Kane ka jingïarap jong ka seng ïa kine ki longïing ka long kum shi bynta ban ïadon ryngkat lem bad ki ha kaba kum kane ka por ha shuwa ba ki khun jong ki kin bteng biang ïa ka jingleit skul. Ki longïing kiba la ïoh jingïarap ki dei kiba la jied kyrpang da ki nongïalam jong kitei ki shnong. Shuh shuh nalor ki nongïalam ka KSU ha kane ka sngi la sakhi ruh da ki nongïalam bad ki paidbah jong kitei ki shnong. Ka dak ban pynsiem, ban pynsiem ïa kine ki kpa bad ki kpu ki hep barit. Ngi na ka liang KSU Tyrsad Circle, ba nga leh mynnin naduh Friday haduh mynne, nga ïoh ban wan ïarap sha ki bun tylli ki shnong. Bad mynta ngi la poi hangne shnong Mawsadang ban ai mynsiem ïa ki baroh kine ki kpa ba ka jingduk ne ka jingjaituh kam dei ban khanglad ka jingnang jingstad. Ka seng ka kloi ban don ryngkat bad phi ha kino kino bynta ruh, bynta khmat kino kino jingeh. Ngin wad ki lad ki lynti ban ïarap da kumno kumno ka lynti ruh. Hooid ngim kular ba ngin lah ïa kita ki jingeh jong phi, hynrei ngin ngeit, ngin trei bad ngin pyrshang katba lah. Te kum ka dak mynta ngi la lah ngin aiti syndon ha u Sordar Shnong ba dei Bah Bim ba ngi ju khot ïeit ïa kane ka copy, bad na ka liang u Sordar Shnong un sa pynbeit kumno ban pynpoi ïa kane ka copy sha man la ki thliew ïing katba i lah bad kumba ong. Mynshuwa kane ka copy i lah ban dei tang khyndiat, hynrei ka mynsiem bad ngi khlaiñ ka mynsiem bad ngi shngaiñ ka mynsiem bad ngi ïoh mynsiem ban phah leit skul ïa ki khun ne ïa ki para ne ki pyrsa ne ïa kino kino kiba don ha ïing. Tang na kine ki ktien nga la aiti mynta ïa kane ka copy sha u Sordar Shnong jong ka Mawsadang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh bad U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu lang ïa ngi baroh kiba don lang hangne. Kaba kyrpang eh na ka bynta ka shnong ka nga bad ha kane ka por nga sngew ka dei ka sngi nyngkong na ka liang ka nga pat ban ïoh don bynta bad poi. Te nga ai khublei eh kyrpang ïa phi ki nong. To nang ïa biang ïa bit poi ka KSU Tyrsad. Nang ïa lah ban trei kam ki jam baroh. Wat ka ai ka bynta phi ïa dei kum ki samla. Ïa shim ïa ka ai ka phang kaba ïa dei na ka bynta ka dong ka thaiñ ka umyui, na ka bynta ka bha ka miat. Na ka bynta kino kino ki kam kiba ïadei ha kino kino ki kam, ym tang ka bha ka miat ka sngew wat ki ong ïa kiba ïakynduh ki paidbah ka ong ïu ha ka dong ka thaiñ ka ong ïu shanoi sngewbha shim. Namar ka dei ka lyngkor ka ong phi kum ki samla kiba shim na ka bynta ka dong ka thaiñ ka ong ïu shanoi. Te nga sngew nga kum u rangbah shnong ngam sngew da bun bah ki kyntien na ka bynta ban ai khublei ïa phi sa shisien pat. Ka ai kaba phi ki ïa wan hanoi ka long beit ka ong kmen bad ka ong phuh samrkhie ka ong nga ha mynsiem. Wat la nga ka dei kum u rangbah shnong nga shim ka long tu kaba ïa phi ki paidbah kiba ïadon lang bad phi leh pynshah ïa ka ai kaba phi leh wan bad ka ong pynsngew ka ong nga. Hynrei ngam shym la ong ïa phi wan ban ai copy, hynrei nga ong wan ban ïadon ryngkat ha kino kino ki jingïalang ïalang na ka bynta KSU. Hynrei ka ai ka bynta ka ong wan ka ong phi bad nga sngewtynnat eh wat phim khuid ong lang tu. Tang ban wan tang ban ong ba, oh ba in ïoh ong ïarap na ka bynta KSU, hynrei nga pyntip tang ba ong ban ïadon meeting, hynrei ngim shym thmu ban ong ba ngin wan tang ban ïoh kata ka ong ïarap. Hynrei phi don ka ong shaniah, phi don ka ong ïeit ïa kine ki samla ka ong ïu ka dong ka thaiñ phi sa wan katno. Te sa shisien pat nga khublei ïa phi ki longkmie samla kiba la wan sha ban ïadon mynta kane ka por. Te Blei ruh nang don ryngkat, nang ïeit, nang roi, nang sumar, phi leit shalom shaniah, nang ïa biang ïa bit, nang ïa roi parampara ha ki kam ha ki liang ki kam baroh, phi trei ki ktah. Te nga sngew nang ïoh ka bor ka ong koit ka ong khlaiñ. Te na ki ktien ka ong nga kum u rangbah shnong jong ka Phanñiewlah Neng, nga ai khublei ïa phi ruh, nang ïa biang ïa bit ha ki kam ki jam, ïa tur shalom shaniah, nang ïa lait ïa ka thymmai ka nat, nang ïa lait ïa ka ong ïa ka ong shan. U Blei un don ryngkat bad phi na ka por sha ka por. Tang ita ki ktien, khublei, khublei.